ka jingbret pathari ki nyot kalalong ka jingmlin jong ki breu ki bom so tho bat ki baduna ha ka bor perkhat namar ki shim ba ka jingkhoj ka don kam tang ye ki shimet henry kim perkhat ye ki weipat ka basngo phlapat kalong ba kine ki breu ki ba bret pathari ki nyot ki lanang bon kat badang mi ki sngi menta ka sngi ro ka khat santoring nai wing arjar arpulai ka executive committee jong ka dorbar shnong yam kala yo ban bat ye ka wi ka trok ka bawan ban bret ki nyot hajan jong ka wa yam ka badei ro harut jong ka surok ba National Highway 06 Guwahati to Shillong. Katkum udkhat ka executive committee jong ka dorbar shnong yam uba sidra basayumot ulay thu ba marsinyo jingtip nakaliang ka shnong kilapoi ha kati ka jaka ban bat ya kati ka trok bat nakaliang ka shnong kamkwa bandan kuna henry kin ai da ka jingpen shitom ha ka bakinong yarap bat unong nya jong kati ka trok kidei ban tam pen khoj lot ya kiti ki jabo ka balong ru ka jing sneng bakin nom lin shu ban bret pathari ki nyut layo jingtip ru ba kane ka kali ka de ka bawan bu ye kitiar hapo jong ka civil hospital Shillong bat hadin ka jingwan phai na kati ka jingpen hap ye kitiar kala bret ye kiti ki nyut harut jong ka wa yam. देखो यहाँ में हम लोग का गांव में हम लोग साफ सफाई के लिए हम लोग जबरा फेंकने के लिए जगह यहाँ में नहीं पे किने की देखार किदे ना बंगाल कि वन किट एक kamar kano kamar gamtiam ki kit ki le penahap Shillong ki wanang ne pat ki penlong ka jakaban berat jabo ki penlong ki jakaban berat jabo tengi kum ka Shillong nyim sngo tanat ekane namar kane ka de jaka ju to respond banamta nagapor sikapor no ma Shillong ju ai ka jingi kai bangin train namta ka khut ka suba ni pen khoj ekane silinter kane ka root wa yam ni pen khoj ekane ka root surong ndai kini ki dekhar manta ki wan ban bread ga jabo jaban tingi sngo khya ken kum ka Shillong nyim sngo tanat iru kum kane ka jingle jongki kala long asaba palan tingi menta ni phatam eki nyim don kam ban fan ban nyim kwa ekene katai tema ni supha eki ban pun khoj bat wanom lin shu de tang namat kata ba la ada ban pen mar yo kubor ba kibret angne mar kane kadika main road kadika main road de nomor kata kini kade harut ka wa yam te kan isi em ke bon kai nomor la de ka jabo ka jaban hang ne hang te ka wa kan kadika surok te kan kata nam kan amat kami je kita lalu kita pilih Jakarta ni kane ka trok kon break ki jabo jamai kan kata namta ka patkakia namta ka tuku suba terus kataru ni ka yang nilai mana du asu kanele kut ni ju ya burom ni trai ya pun kut kene menta kini kita kiwan ben berat jabo jaban kene kau tu kam kata sa jadi nomor kata ngarpan betul kita tunggu sudah na sepat kemudian betul berat ke jabo jaban ne kamde ke jika berdiut ngene po kecil nyam wa nyam dan harus suruh ngarpan ada dan kini no tadi nilap sa na sepat ni sekian sisa kamar ini kasno itrai sitom nit batsi pakhar namaka ka kut suba namaka ka surpa leng dari dia di one kai baikna dik lada ni berat kini plastik berat kini jabo ne min ailat kini suka singene kan jabo ne yang kan jabo kan surok kan jabo kan ora wat kicing jeng pangru akasno ka tawu tu dan mereka di karpan nang na squat nom ailan ni kasno sitom lam kali dan jai dulu dan ni bon le persya ya ta sno ka ju apa sno ya